Katkum na ki lad pathai khubor la ïathuh ba ka Ujala Yadav ka samla pule na ka shnong Holipur Inamipur kaba don ha ka thaiñ Saidpur jong ka Ghazipur District ka la kam ba ka la ïakynduh ïa ka tnga jong u Raja Raghuvanshi, ka Sonam Raghuvanshi, shabar jong ka station rel ha Varanasi bad hadien ha ka jaka ïeng bus Varanasi ha ka 8 tarik u Jymmang. Ka tnga jong u Raja, ka Sonam, kaba don mynta ha kti ki pulit jong ka jylla Meghalaya, ka la pyndem noh ïalade ha Ghazipur jong ka Uttar Pradesh hadien ba ka la phet rieh haduh 17 sngi. Ka Ujala ka la pynkynmaw ba ka Sonam ka la don ryngkat bad ki arngut ki samla kiba don shabar jong ka station rel ha Varanasi, ha kaba ka la ïakynduh ïa ka bad ka la kylli ïa ka rel kaba bud ban leit sha Gorakhpur. Ka dei ha ka por kumba 10 baje ïa mynmiet bad ka la kylli bniah shaphang ka rel ban leit sha Gorakhpur. Nga la ïathuh ïa ka ba ka dei ha ka por 3 baje mynstep. Kumta ka lah ban shim wat ïa ka bus ban leit sha Gorakhpur na ka jaka ïeng bus Interstate ISBT kaba don marjan, la ong ka Ujala. Shuh shuh ka la ïathuh ba kumno ka Sonam ka la wan ban kylli bniah ïa ka bus ban leit sha Gorakhpur ha ka platform nombar 7 katba ka dang ap ïa ka bus ban leit sha Ghazipur. Kawei na ki bahaïing hasem bajan jong nga ka la khlad noh, namar kata nga la wan hiar na Lucknow ban leit sha Ghazipur. Ynda nga la poi ha ka jaka ïeng bus hapdeng ISBT kaba don hajan ka station rel ha Varanasi, ma ka ruh ka la wan shata, ka la ong. Baroh arngut ki la kiew ha kajuh ka bus sha Gorakhpur lyngba ka Ghazipur. Ka Ujala ka la pynkynmaw ba ka Sonam ka la tap ïa ka dur khmat jong ka bad ka la phong da ka T-shirt. Ka la shong marjan bad ka jaka shong jong nga. Ha ka jingleit ka la kyrpad ïa uwei u nongleit jingleit shynrang uba shong hajan jong ka ban ai ka phone jong u ban phone ïa uwei pat u briew, hynrei u la kyntait, la ong ka Ujala. Uta u nongleit jingleit shynrang hadien kata u la kylliang jaka shong. Hadien kata ka Sonam ka la kynriah sha ka liang jong nga, ka la bynrap. Ka Ujala ka la kren shaphang kumno ka Sonam ka la pan ïa ka phone jong ka, ka la tait ïa u nombar bad hadien ka la weng noh ïa u nombar na ka call list hashwa ba kan pynphai biang ïa ka phone sha ka. Ka Sonam ka la kyrpad ruh ïa ka ba kan ym wad ïa ki social media ban peit ïa ki khubor halor kane ka case honeymoon, hadien ba ka la sngewthuh ba ka Ujala ka pule ïa ki khubor halor kane ka case ha ki social media. Ha kata ka jingleit kaba lyngkot kaba kumba shi kynta shiteng ïei, ka la ïai kylli haduh katno ka lah ban poi sha Gorakhpur. Nga la ïohi ïa ka khmat jong ka tang katto katne second haba ka la shim ïa ka um na ka bilor jong nga bad ka la synreit ha ka khmat jong ka hadien ba ka la weng noh ïa ka jingtap khmat, la ong ka Ujala. Ka Ujala ka la hiar hajan ka shnong jong ka ha ka thaiñ Saidpur jong ka Ghazipur bad ka Sonam ka la ïaid shakhmat ha ka jingleit sha Gorakhpur. Ha ka por mynstep haba nga la ïohi ïa ki channel TV, nga la ïohi ïa ka khubor shaphang ka tnga jong u Raja Raghuvanshi, ka Sonam Raghuvanshi, kaba la jah, kaba la mih biang hadien 17 sngi ha kawei ka dhaba ha Nandgaon ha ka district trai jong nga, ka la ong. Kata ka dhaba ka jngai kumba 10 lane 15 kilometer na ka shnong jong nga. Nga la ithuh mardor ïa ka bad nga la pyrkhat ba ka lah ban hiar hajan ka dhaba ha ka thaiñ Nandgaon, ka la bynrap. Ka Ujala ka la ïakynduh ïa ka longïing jong u Raja Raghuvanshi ha Indore bad pyntip sha u hynmen jong ka, u Sachin Raghuvanshi, halor katei ka jingjia. U Sachin Raghuvanshi ka la phah ïa ki dur jong ki saw ngut ki suba, baroh ki dei kiba dang khynnah samla, hynrei kam ïahap satia bad kito ki arngut ki samla kiba la don ryngkat bad ka shabar jong ka station rel ha Varanasi ha ka miet jong ka 8 tarik u Jylliew, la ong ka Ujala. Ka kaiphod jong ka TNIE ka la kdew ruh ba uwei na ki para nongleit jingleit ha ka bus u la ïohi bad ïakynduh ïa ka. La lap ïa ka Sonam hadien 17 sngi ha ka dhaba kaba don harud surok ha ka shnong Ankushpur na Ghazipur District jong ka Uttar Pradesh ha ka por kumba 10:15 baje mynstep. Bad mynta ka Sonam lem bad ki paralok jong ka kiba la don kti ban pynïap ïa u Raja ki la don ha kti ki pulit ka jylla Meghalaya ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingjia kaba sngewshyrkhei.